Te khublei shibun paralok, ka sngi kaba shit ba kmen. Nga ai khublei ïa phi beit mynta nga don hangne hapoh jaka trei jong ngi. Te nga shu kwah ban shu ïathuh ïa phi, pyntip ïa phi kino kino ba kwah dieng ki lah ban wan hangne hapoh office jong ngi. Ki lah ban shim pat kine ki dieng kiba ngi dang ïa sdang ban thung kito, sdang ban te ban ai briew la long pat kine, kito baroh ba ngi dang ïaleh kine. Te kine ki dieng lada phi ïa kwah phi lah ban wan shim na shane. Te ka donkam tang ka application ba phin ai, ym donkam siew bad phi ïoh ei ïa ki dieng. Te peit jait pu jait ki dieng, dieng khlaw. Phi lah ban ïoh nangne. Peit kine baroh. Kine baroh kiba wan pan wan pan ngi ai lut kine ki jait dieng. Shatei shatei baroh ngi ïa pynkha ïa ki, ngi ïa pynroi ïa ki bad da ki lah long ban ai briew ngi lah sam noh ïa ki briew kiba wan shim wan shim. Donkam tang ka application ba phin thoh hapoh u head jong kane ka office jong ngi. Kane ka office jong ngi ka don hangne hapoh pyrshah kane ka NEEPCO hapoh Sawphyllong. Ka dei ka Botanical Survey of India. Te wan hangne lada phi kwah jingtip ba kham bniah, wan mih hangne hapoh office, ngin batai kumno ba phin leh, kumno ba phin thoh ka application. Mynta hi. Peit kine ba ngi dang leh kine ki khyndew kiba ngi dang mut ban thung ïa kine ba dang don ha tray. Kine, kine. Te khublei shibun paralok, nga tharai kumta phi la ïa sngewthuh hi. Khublei shibun.